chim nom parlais pak soflam. Why you try to ride back tonight? The right jam ya kat ma kat yai. Why you try to ride back tonight? The right hallelujah. Oh, I do play no shadow jing man. Akhadu dragon drum to them kap sing kat kadui tara to roy I kam sawa Rai driving right bottom line to right down ya kat ma kat ya Rising right bottom line to right hallelujah. Haga katang pa badokun badomansem Bakhuid. Amen. Kajing e jung try jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay lambat gajing slog jong amansem Bakhuid kinon rankat bad pi baro. Ringka bat piru. Kohan men ko para jongin kapur khmat gajing shipor ngina ngoyo try nag benta baro gajing e gajing kurku kba latha sei ha gajing em bamaroi jingi hapo ga yinga sam gajing hakabalang gajing hakaparis gajing kham tame ngai ngoyo blay nag benta gajing kurku kba latha sei hakaparis gajing hangne Agini kita yau tribe dan rangkal batngi ilala bapendap ya ka youth convention bakhasan balong ha kanai ka paris ka jungi tribe la kurkuingi hagipun keliang lang baraki briu ki baper ki batresitam ki baiti la de med bat bensem nyai lang baki kun samala ki batresitam ro kumjo te ha kanai ka mas ni pen pau gujing snungu gujingi how blay try kan rat nag benta gajing e gajing kurku kabau la thesei ha ka parish gajingi berkum jiru ha ka sentar gajingi bayola se kum kibreu wata padeng kine gajing e gajing kurku ki bang la yo na try ngila kled yu ngila landad yu gim semla ban poi kan mau ya ka kerteng gajingu gim semla ban e yu den mata gadau ha kan klemat habangiwan ban truai kan e ka mas ka Bakhuid token ngin pen pau gajing snungu ngin pen pau gajing ro gajing yu wad hakajo ka khlemat ngin pen map not rai na gabenta ki baro ki ba ngilalan dad yu kham tame ya gajing duna breu gajing te hakan khlemat token ngin pai shot rai ngin pen map yu da ka ba ngia duai lang nga phla how blay badan bor baro Badia fi ko hanmen ko para bang ole pop sibun da gajing perkat da kitin da kikam da gajing leklet da gajing le pala chunga da gajing le pala chunga da gajing le pala bakraw e chunga namar kata kerpa de kamaria Bakhuid kabai sa kate sati ya kengel berkiro khud badia fi ko hanmen ko para banduwai na gabata chunga how try play chungi Ublay badan bor baro unis na yangi badalama bigi pop jungi unyalamingi sha kajung em bom jukut. Amen. Who try to listen, who try to listen, go try. Say
ngin ya duai hakane kamas ke Bakhuid ngi duai nag bantai kine ki jing tmu bapher ki jungi kamtam nag bantai terisia marwen badan pedang ke jing pangjur ke jing pang ngi duai bable track and rad on ai ke jing koi ke jing khia ke bapura ke bakham kloi hakaleng kamet bat kaman sim ngi duai nag bantai leo Croatia basisha molong ba irake ya kesngi kha jungi mata kesngi ni IT bble track and rad nang kurku kurdo benang he nang san ha gajing te bru gajing te blay ha gajing nang gajing stad ban yoru gajing koi gajing khia ngi duai nag bantai John Myrthong mama iru rake ya kesngi kha gajing mama iru ni yok gajing gajing kurku gajing blay ngi duai nag bantai penhiam sutunga Aiba Lin Shisha Mary Karkongor Pensai Lang Lawrence Bayau Hun Lang Mary Kamtame Nagbanta Penhiam Sutnga Ngi Duai Nagbanta Junki Barakhat Bable Dragon Rat Kurku Kurdo Yaki Unai Ki Kata Gijing Egijing Kurku Kebagi dan Kam Ha Gijing Em Junki Baman Lakasngi Berkerpangai Hakane Kasngi Ngi Duai Nagbanta Fada Jobi wala daim don rangkat bangi hakane kamas ke Bakhuid nag banta ka jing penkre jing nag banta ka we ke program hakane ka sngi tengi duai nag banta jing kamtame hakane ka sngi ke kerpang ka jing rakhe ka jing ya ka jing dap jong jing long do jing ke bar palai snam ya ngo yo blay track and rad nag banta ka jing em nag banta ka jing khot ka jing blay ya fada jobi ba nginang dua susu nak banta jungi banang la bantrai nak banta ke boram ko jumblai kham tame ban sakri blai lengba ke jung sakri ke jungi ya ki breu ki bawan sakane karater sentar ke jungi iduai nak banta ki kam ki jam baro ki ba ifada jobi simti ha ke jung em ke jungi ko blai badan bor baro ba im junam me bapanya yaki e baro habneng bat ha ga khando to snga bisne ya ga jing kerpan jong ki pan jong me bato a ya ga jing suk jong me ha ki sngi jungi da trai jing Jesu Christ su khon jong me we mat basan sha ring card bat me ha ga jing along ko we jong man sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule nga kitab Nyngkong Samuel. Hai kito kisngi u Samuel ulaong hausol. Kenyo ngan yathu epi ayu utrai ulaong hanga hime kamit. Te utrai ulaong hau to yathu kumta u Samuel ulaong lapilong ubarit ha kajing pet jongpi hatu omdei mapi ukle jongkijat Israel. Utrai ulapensle yapi banlong usiem halo ki Israel bat utrai ulapha yapi banle kawai kakam bat ulaong kelet bat penduk hot yakirius niu ki amalek bat yale persha yaki hadu bakin desha penjot thiau te balai pat phemko ngu satia hikaktien utrai balai te lakunrup yakimar clear wat bat phile yakabasni hokmat utrai usol pat ula juba be Samuel ngala ko ngu ikaktien utrai ngala let syakakam ba utrai ula pha yanga ngala wan lam yau akak usiem ki amalek bat ngala penjat thiau ki amalek henry ki pat pa kilara ki mar clear wat ki belang bat ki masi ki kenja mar babhatam jong ki a balamang ban pendu bandup yok knya ha utrai ublei jong phi ha Gilgal hangta u Samuel ulaong hatu utrai ukam sngo bhai ki jing terwa thang bat ki jing knya ban ya ka jing ko ngo ikaktien utrai hakmi ban ko ngo ka khambha ban ya ka jing knya bat ban sha skor ya ka khen ki blang namar ka jingele persha kalongkum ka jing kum kapop ka jingle bertong bat ka jing mutlab kalangkum kajing baman bat kajing mani blay thau namar ba pilakanta ikaktien jong utrai uru ulakanta yapi na kabalong siem kaktien utrai Nisango yaw
Samson Po nomor Nyospa Lai Punriu. Nyospa Lai Punriu. And right antiphon Baar. Record Riu Nyo. Cut away, but cut Riu cut Nyo. Bin shy, jing bin u try, yaki ba be donu, ba jonga skap ka jing saki jonga, na u try nga mudoi percaya me, man bin rem ki jing ai mu jong me kiba kiu man kasih akma jonga man pen shy jing pen im jong try ya kiba bedonu ngam kan biang namine masih Kabadon bor kakam ne panya kanu kawai lamar liang serti Haleluya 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 Utraw dan rengkat bat pi Kai jing pule na gospel Bakhuid kat kum o Marcos kaburam na metrai Hakata kapor kisenran jong Yohanes Baptist bat ki Farisi kila sha jing et baladon ki breu ki bawan so Jisu ban kali balai kisenran Yohanes bat kisenran jong ki Farisi ki sha jing et Henry kisenran jong mepat kim sha jing et Jisu la jubab yaki kilamo kiba la shawer sha ga jingkhawai kan tu kurim ban sha jinget kadba unong lai kurim udang don bat ki kadba kidang don bat ki ya unong lai kurim kimla ban sha jinget Henry kan poi kapor haba unong lai kurim en shimno na ki ha kata gasngi te kin sha jinget Don baserdap da keba lengkot jain batamai ya ke jain kup kebarem lada ule kumta kaserdap kan satar naka kebatamai kan satar naka barem bat ke jingpei kan sa kam sneu bat judon
babu ya kawan batmai haki kilausne barem lada ule kumta kawan kan pentai ya kalausne bat kawan kan du'e bat kilausne ru kin du'e Henry kawan batmai kadai ha kilausne batmai ka gospel try Jiro eme ko Chris. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ mendag sngi ha gospel ngi asngeu u Jesu Ukran sapang ka jankup ka batmai bat ka jankup ka barem nangta Ukran ru sapang ka lausni batmai bat ka lausni ka barem habang ipusan habang ipage pang kine ki atali ki jinglong ki bau Jesu Ukran ha ka gospel bamanta ka sngi ka khot ka were ngai phiro ban pusan sapang ka jing em bro jungi ka jing em ka batmai bat ka jing em ka barem menshwa manga ban mapi ngidon ka jing em ka barem ka jungi ngitip banado basdang u khon reu u langap u lahap ha ka pop ha ka jing temrau jong ka pop umla dalade ban light na ka pop Henry hadin ka jing wan jung Jesu u Jesu pat wanra ya kata ka jing em ka batmai ka jing long ka batmai na ka banta jongi ki basha temrau ha ka pop den mata ka daw Jesu ong nadu ka klimat ka baulawan sa kana ka perthei lawan na ka banta jonga jongpi ban wengno ya kata ka jing long barem ya ka jing em barem ya kata ka jing sha temrau jongi ha ka jing sniu ne ka pop kasang ngilayo ka jing em ka batmai habang ngilayo ya ka jing em ka batmai ka jing em ka barem ka jungi kata ka jing long basniu jungi ka jing long ba pop jungi ka jing sha tamrau jungi ka jing ha ka pop kam deshu ban kam klan ban ye ka barem Henry lada mangipat ngi sha yaladi ba ka jing sniu kan shong manekan kan tap telep yang abade pi lada mangama pi ngidang aishu yaladi ha ka jing sniu te ka jing sniu ha ka jing em ka junga ka jing pi ka khampalat lane kala ban panjat ya ka jing em junga ba jing pi lane kata ka jing shatem rau junga ba jing pi kanang kham krau kanang kham san kanang kham jat pan ban kane ka bau Jesu u khot wearing ai pi bangin pej ban kin khmi yala ka jong ka jing em manga ban ma phiru iwe pe iwe nadu ka sngi ka bangi la yo pediang ya ka baptisma ngi la long ki bru ki batmai ka jing long ka batmai ngi la yo namar ya ka pop ka sang la sait no barakhat ya kata ka jing long basniu jingi la weng no ya kata ka pop ka ba tap telup ya nga ba de pi nadu ka sngi ka bala seng la pun la kha ya nga ba pi la weng no ha ka sngi ka ba ngi long Kristen leng ba ka baptisma te ngi la long ki bru ki batmai pe bat kmi ya la de ha to manga ba na pi ngi dang IT na em ya la de ha kata ka jing sniu la ne ha ka pop ka bangyong ka jing em ka barem u Jesu pen kan mau ngai pi la de ki khun junga pi de ki bru ki junga pi de ki bru ki batmai de na mata ka daw pi hab ban yai ne ha kata ka jing long ka batmai ha ka jing em ka batmai ka jung pi la da manga ma pi ngi dang le ne dang im ya kata ka jing em ka barem ka jungi ha kata ka jing long ba pop jungi jing long ba sniu jungi kan mau u Jesu ong ka jing jot ha ka jing em jung pi kan salong ka ba palat liang ka jing jot ha ka jing em ka jung pi ka ba pi pimla ban sniu thu ka ba ma pi pimla ban pediang ban ngi i hero ko han men ko para ba manga ma pi sisin habangil persang ban em ka jing em ka batmai habangil yo ya ka ka jing em batmai ladang idang ngop ha ka jing sneu kata ka jing jot ka ba kham krau ngi i ha ka jing em jung i breu jung i ha ka ne ka thain ka jung i ne ha ki shnong ki thau jung i ro ki breu ki em ka jing em ka ba ha Henry ha ba ki IT la de ha ka jing em ka basneu ngi i ka jing jot ha ka jing em jung ki kinong di kiat lane kinong ki ba em ha kinong ka pop ngilaban ai nuksa ha ka ta kar kom ha ka ne kaliang u breu u bala
Menshua boim ha kajing kerni ha kapop kiat kajing di kiat lada shipor wi kato lada ulala ban i kato shipor henry ha kawai pat kasin ungop yang ha kato kajing di kiat ngiyo i ba kato kiat ka wanra jing sneu arsha ne laisha ha kajing em kajing u kadesi shathik kumba ujisu ukren ha kanai gospel bamata kasni Den mata kadau ko hanmen ko para ngi habban husiar baha ha ke jeng im jongi ki breu kam tame mangya mapi ki khon ki jong blei ki balong ki kristan ngi layo ya ke jeng im ka batmai ban ngi dei ban nang yai ne ha kata ke jeng im batmai jongi ngi dei banang pen he ban pen san banang pen roi banang pen scam banang pen jenliu ya ke ne ke jeng im ka batmai ke jeng im kristan ke jongi Ujisu lawan rai kan ega jeng em ke batmai ban ngi la pediang ya kan ega jeng em ke batmai ban ngi dei ban yai ne ha kan ega jeng em ke batmai hoj ha jeng em ka jeng ha jeng pi ngimla ban yai lai na ka jeng pensoi na ka jeng wan tenru ubaman ne ka jeng sniu ke bang ngi la yo man swa hanrei kan mau ngi dei ban nang IT susu yala dei ho trai tang ka jeng IT ke jeng pi ha u tang ka jeng ngai ka jeng pi hau tang ka jeng persang jeng pi banong em ye kita ka jeng sneu ngila ban yai ne ha kata ka jeng em ka batmai ka bau kris ulawan ra ne wan ai hanga bada pi ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi kat bang girang puson ya kani ka jeng khot ka jeng jisu ka jeng em ka barem bat ka jeng em ka batmai token ngin don kata ka jeng shania ka jeng IT ka jeng ngai tang hau jisu namaru jisu hidala de ulawan ban ai yang abade pi barakhot kata ka jing em ka batmai ko hanmen ko para khaprep ki khmat jung pi support ngendu wai ban ngin IT la de hau jisu u jisu balawan ra yang abade pi kane ka jing long ka jing em ka batmai ban ngin lengba ka jing ka jing lengba ka jing IT ka jing lengba ka jing senia lengba kajing persang jungi banong em ye kena kajing sneu nginang la susu ban nang pan thamai susu yaladi how Chris and you rock yao Jesus Christ amen dongin yang in pla la kajong kajing ngai ngai thau blei ukba dan war baro un thau ka beneng bat ka khandau but how Jesus Christ kun mamare jungu utrai jungi ya bala pon nam sem khoi ya bala khana kamaria the sati ya bala ben hapo Pontius Pilatus la sana nai u la ya bala tep yu la ya sikibaya ha kasni ka balai la mi pa kibaya ula kiu sabnen usong sakamon blei ukpa dan bor baro nang tra wan pat besar ki behem ki bayap nang ai hau man sem bakhuid ha ka balang Catholic bakhuid ha ka jing salot ka bakhuid ha ka jing ma ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom jukut amen lai spa in your po Bakhuid tukang sewa jingai di bagi derang wan batku
Tuduai ko para baga jengknya jenga ba jengpi kan long ba pedang hu nak ma doblei ko pa badan bor baro to try di jongpi na bata kecing ro ba protecting jung kacing mentoy ba balang jung ba away try hangi ko try ngi kerpat bangin la ban sim da ka ba bid dor ha kine ki jing maya namar kata kata sen balapan menta ya kene ke jingknya lapan dep ya ke kam jong ke jing suspa yangi dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi to kan tu wela ki danut o ngai utrai ublai jongi ka shong hok bat ka te da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ke jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko kpa Bakhuid ko blai badan bor bat bom jikut namar ha ga jing ej mela thau yaw ban reu bat haba lapan ram yu kat kum ka hok mela sus pa yu da ga jing isnei leng bao tra jing u Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki aro e ka borom jong me ki hima ki dam mane bat ki bor ki knyu hakmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki yamane rengkat da ga jing kemen ngi kerpat yame to ai ba kisor jongi kinya so bat ka jongki kat ba ngi pan bana da ka jongi ro ba snge red Bakhuid ku try play bar and purchase sawana ka urang jongme Osana, Osana, Torwai Meshatro, Osana, you bless you know, and Yaro, you power, Agad the Tango try, Bring Kurtai Sawana Kavuram Jongme. Osana, Osana, Torwai Meshatro, Osana, you bless you know. Dasha melong Bakhuid ko try katame jong ka jingkhuid baro. Namar kata ngi kerpat imi topan Bakhuid pan kantang ya kine ki jingtrwa jungi dag bapha yaman sim jungme kum kamjer halor jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon sngebha ula pediang ya ke jing syasutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badalai halagi sunran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kaju korkam enda lalayabam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ula ai halagi sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya keba enpenme na kebanta jongpi batna kebanta kibabun na kebanta gajingma bekipop to le kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngait kata sin bangi bam yune upu bagi di nagane kakuri iben benaga jiyap jom mego try kata
namar kata ngi ke bapen menta ya ke jing ya ba ke jing me pa jung u ngi terwa ha me ko try ko po jong ke jing em ba dia ko khuri jong ke jing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi ke babet ban yang khmat jung me bat ban sakri ya me da ke bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapanya tali ka wei daw man sem Bakhuid token mau ko trai ka balang jong me ka bal priang ha setelah ke perthei bato penjana ya ka ha ke jing e rangkat bado Francis ukpa Bakhuid jingi wal ban marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bat baro ki lingdo token mau lem ru ya ki henmen ki para shinrang bat kan thei ki balayathia da ka bakermen ha ke jing me pat bat ya baro ki balaklat no ha ke jing isnei jong me to priang ya ki sha ke jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpa dia me barangkat bat kamariat hesoti Bakhuid ka kmi jong blai jesa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro Bakhuid ki blapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong di babet banyo bantalam ha gejung em bom jukut bat pengini ro bat pandan burom ya me daw kun jong me uji sukris Da'u lembat u bad ha'u kan long ha me blai pa badan bor ha gejing long ka wei jong men sem Bakhuid baro ka brom bad gejing ro junam la junam amen kumlah kumingi daw nong pen em bat pengin bot gejing hikai gejing u dagba ngia duwai lang kokpa jungi uba abneng kelong ko Bakhuid kerteng jume kanwan kahima jume kelong kahima jume akdo uba kai ngi menta kesumbang jungi kba hama kesngi patama mengi kerang jungi mai rema ke balasiliu yangi wadala mengi shai kensoi henry depan la yangi na kebasneu to pan la ying kerpat ko try na gajing sneu baro ha gajing spon jung me to a jing suk jing sanya ki snge jungi khnang ba da gajing rap gajing snei jume ngin laj bar bo na ka pop ban ngin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya gajing kerman Bakhuid bat gajing wan pat jong nong panem jungi uji sukris namar ke jung me kalong kai ma jung me ka bor ka burom chinom la chinom Kotra Jesus Christ may belong hagi apostol jume ka jingsuk ngai phi ka jingsuk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi henro yaki jingai jong ka balang jungme bada ka jingsbun jume to ai ha kai ka jingsuk bat ka jingatali ka wei kat kum kamon jungme mame ubi ma basan shar junom la junom amen ka jingsuk utrai kanan barabor rangkat bat phi rangkat bat phi to ngini utrai ka da ka jingsuk iwe ha iwe pat jingsuk bat phi Kunang bro, me bagi lagi boga percaya, sesedayangi. Oh kunang bro, me bagi lagi boga percaya, sesedayangi. Hakmi ukulong brod jong blai hakmi ubakid no ekipop jong ka prathei suk yangi ki bala shakhot shakane ka jingkhawai jong ukun long brod ro kan rat na jong hap man rom bo ai ka chuna reis on kan ka ti kan singa kan sakyai kamapan kasman krus kan ribat kan ni sha ka jing bom jukun
Arspa arpunyo jing in me amor jonga odagama gotra kanda Pangalawan room po kadunod ko jini. Balawan lang dolong snam.
ha ka jing em ka jing ba ka met bat ka snam ka jing ko jisu bi je a ka ne ka sngi bang yo jing ki kai na me ka jing em ka barem lawan ban weng no ban lai ngi ka jing em ka mat mai ha ka ne kle mat ro lang ba ka jing wan ka jing mi ha ka na non ka jing Bela weng no ya kita kejeng long bapom, kejeng long barem, kejeng long maduna kejeng bela yo kejeng em ke batumai. Dari mata kita kita ngaji su, kita ngaji su ya pada emi. Kita kelas su pada ini me baca kuri emi. Kita kelas su pada kamjan semi. Aman kasi jong kejeng em kejeng. Kita shai kejeng semi. Kita memi. Kita habang kita kejeng su. Kita hab yang ha kejeng em barem kejeng. Henry, we called him, we wear him, we get bad him, Pamen dan Jadon Rangkat Bagi, Pamangiru ng laban ay tisu yala day hami, pag ng laban yo, katakabor badim kasingim katumay kapamalay hangi, O Jesu, such a sin, ni ay ti yala day hami, one ban shifty yangi, one ban ay boring, one ban yalaming, one ban tenanty yangi, agad singim jungi, paman lagas ni. Tong ini aduai to the hangi ko try human sim jong ka jing e jong me but ha ka jing spon jong me ya kito ki ba me lapsa hun da wei pu na beneng to pan long ya ki ka wei ka jing mot ka wei ka danut da Chris utrai jungi Amen. Utrai don rangkat bat pi Rangkat bat pi ru. Belai badan barbaro unkruku yipi pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Toli suk ej basyukru try daga jing emba bha jong pi. Isawu ya belai. Sau spa khan riu. Isawu, ya các tin trong play, para ai gặp Isawu, ya các tin trong play, para ai gặp Tinu play kapafala. Tinu play kabashisha, Tinu play kabantuna, Mawkhlam. Isawu, ya các tin trong play, para ai gặp Kaburam haupa rukun hamasim Bakhuid. Amen. En die rooi trai Jesu Christ. Amen.